Shubor nakaslem jong unong san Hima. Hadian hanyau tali ki wat bala penong ka jing thap vote haki sanspa South Phlai tali ki constituency haki jala ba pher jong kari India menta ka sngi kala poi shaka kenti banyau ki vote na ka benta bantip yaki nong job na kita ki constituency kumbalong menta kari Baroh Kawei kala ap kemang ka Jingñiew vote bat ki jing pen bena manu ki kertong ki badang tam bat manu ki badang sa shadien bat haka joka por kari kan sapentip ki kerteng jong ki sanspa South Phlai ngut ki MP Bathymmai bat manu ki ban yo thau sarkar bat kham tam manu banlong menteri rang badu kumban syet hu hangne yakawat baningkong jong ka jing thap vote banjiet MP Lok Sabha la penlong haka khat khandai tarik uyayong bat yakawat ka bahanyo bat ka bakhat du la penlong haka shi tarik ujemang haka ni ki election ki don ki arliang mamla ki bakham khlan haka jingya khun bat kita ki kenthop ka National Democratic Alliance Malayalam daga Bharatiya Janata Party bat ka India lani ka Indian National Developmental Inclusive Alliance Kekenhun India kaladan palat arpasan tali ki sengsan perthai bat kiba persya ya ka BJP bat hakiba bun ki constituency ke Jingñiew kala longbet happening ki kertong ke NDA lani ke BJP bat ki seng ki badon hapo ke India.